Bapinyo ia ki kubor man lagas ni warklet ban subscribe ya kanai ka channel kana kicha. Kakam shongkha shongman kadai ka ba kentang bah hakajing im jongi kum kibreu. Kadai ka ba ublei ulabu renti nadu badang lung bah ka pertai. Henry kat badang mi kisngi kia ya kanai ka kam shongkha shongman lale thala bat lale khala no da kibreu hi ki bangim tip nang no kiyo ya kini kijing mut kijing perkhat. Sham la thau ne la tho ba ka jingi shongkha ka long kan thai para kan thai shenrang para shenrang kadai tang ka kam khala ka kam pojaj. Kumbalai flight li kiri ya ka pertai kan thop kari United States Canada bat kiwe ki dei kiri kibala start bat kibala shamphang bha Henry ha kanai ka kam shongkha kidang dei kiri ki badang sa adum kila pryang ya kanai ka kam shongkha bat la panlong aing ru ya ka ha ka ba kini ki kam shongkha la ban panye tho bat ka sarkar la ne wat ha ki jaka mane blei ha India pat wat la don ki ba em kum kini ki kam shongkha shongman bat la persang ban tenru ban ithu no ya kini ki kam shongkha sha ka ying bisar hendai ka sarkar preng kala pan sngau ya ga jing persha jongka ban penlong ain ya ga jing shongkha para shenrang bat ga jing shongkha para kanthei ka sarkar preng kala ong bala da pelong ya ga bakum kane ga jing ya shongkha kala ban pen kala khongpong ya ki ain ki be dei bat kinyam bat jong ki breu shemet Paka ktaru ya ka akor ka buram jong ki nongsong snong karihi barok kawe. Susu ka sarkar preng ka loong bawat la ka ladon ka jing penklain ya ka kendon aing section lais pa nyo pnyo ka Indian Penal Code. Ki nongsha ujor kimla ban kam ba kata ka dei ka hok ka jong ki bakila ban ya shongkha para shenrang lane ya shongkha para kanthei. Kajing ya shong kurem ha preng ushen rang bat ka kanthei kadai ka bala priang da ka imlang ka salang kadai ka bala bu bej bu renti nadu man handai henthai da utrai nong bu nong thau ha baro ki jai ben reu ha ka perthei kadai ka bala long do long snam bat ka ba om dei ban pen kala shu ya ka